Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Arngut ki samla ki la mynsaw jur hadien ba kawei ka jeep kaba ki shong kaba don ïa u nombar ML 054781 ka la leit tynrah ïa u nar post elektrik hajan ka skul All Saints Higher Secondary School Shillong, bad kane ka la jia ha ka por kumba 10 shiteng mynmiet jong ka 10 tarik Jymmang 2019. Ïa kine ki arngut kiba la mynsaw la ithuh kyrteng kum u Joel Kurbah, uba dang 25 snem ka rta, bad ka Bashisha Shangpliang na ka shnong Nongshiliang Nongthymmai Shillong, kaba dang 25 snem ka rta. Ïa kine ki arngut la pynkit noh marmar sha Shillong Civil Hospital na ka bynta ban ïoh ïa ka jingsumar.